Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, new scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingpuli ke jingsio ka baret but hila ban legu ban puli da ke education loan. Hila ruban syukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, ar riu khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit ha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok ki Dukan Kakanhun jong ki Pulit enforcement jong ka Khadc Hills Autonomous District Council haga khat artarik unaitung arajar arpulai kala penlong ya ka jingkhanra license Kyndit hagi Dukan jong ki Jylla ki bale ya ka khai ka pateng hasor Nongpoh Ribhoi district hapo ka jingyalam jong u inspector uba V Bamon Kakanhun ki Pulit enforcement kalalap babun na ki Jylla Kimdon Satya ya ka trading license banbu ya ki Dukan bat hakabay day bat kani ki Pulit enforcement kila ay da ka show cause notice siya ki Nongpoh Dukan bakin ay jubab siya ka council shwa ban kang kredep ya ki. Oh, jatuh license ni kita kurang. Boleh ngumpul apa bukan? Ini tu license kah? Ada. License kah? Kalah.